Ngadi ikon batri nam kong krom na pot na wet hakayu hika konstituensi badi kong konstituensi pen usla dengan le ngam dadai le kabriu ka banang ka bastat ka beriu ka balet syabri te hata ha balet briman kasngi menta kini ki mubai ni laya pm kita ki kubor per te kan no ngapang ka men sim hi ngaru ngadai tang ka nong song snong te nang tanga don idukan barit hatai ha adan lengkat parking truk te nak kata kadau leng ba kini ki kubor ba per kan no kalong ka pen sngsi yang kum kalong kami tengok ong lada kum no ruhi ngan lek se pen usla ngan wat kilat ngan wat kilenti kum no ban yo ban rung sya kita kilat pat hai kubor ban yo te ban phalem ya kita ki ba ngau ki ba pen pat ki ba pen khuslai ya ka don ut ya ka men sim yong nama na benta uniu nong yala muniu nong mikman yongi ngaru ngam dei bahagian lani nakanu kanu kaseng ka parti ngadai ka riu paj ba tang bangi ki long kami niyo ya ka ka ba uniu nong mikmat yongi uyo sngo badukit sisya kam ngi mo bala dei sisya ka long kami ki khon ki kiti ni don ti sibun ki ha ki jingai lenti ngale ngadai ka riu ka ba telot ka kamai ka ba ka ji duna na dong sadong hakil yang baro te haba phikloi ben lejut haba phikloi ben lejatu ukloi te ben haram kapang ka sitom hakano kono kaliang ka benta wat ka bai kot ru haba phinut ban lej yu pen keladi kam tam hakapang ka sitom habadon uai bet tena kata kadau hakano ka rukom bangan perkhat ngan yo len ban pha ban ya wer ya ki paralok ban sngo te kum bas sngo manga tenang taru kum ong kane ka wei ka balong ke jing hikai ya ki pateng jongi ki khon ki hato long pleng se mo ban sukren yau briu kat bamon te ladanga ya phi subu phi ngong o briu ba kumta o balong kumta ya ka jing sniu te ngong ya phi henrei phi phem sim long tang na jirong nasla ngasu kharep ya phi no ya hang phim deu phim puslai te na kata kadau ngawan khanang sekini kilat pathai ko bor ban long ka jing pha kala wei ha ki khon ki ti yonga jong phi ki khon ki siu ban dalai ru tilong ngim ju dai re ban share lani ban kren palat yau briu ba kalong ka ba pen mong tena kata kadau kham tam kari khasi jong ni sani kari wa te kalong kari ka bati briu ka bati blai ju dai re ban kadau putih ban thiu ban thau yau briu ya kalat jong dai ban perkhat ya la dai ban perkhat ya ka ying ya ka sen dai ban perkhat ya ki khon ki ti sion jong ka konstituensi Henry ka jing sak kan tho ka babun ki kren ben ki kren kho ya u bat i terkhat hi imat bau de dei ra briu kumangi imat une ude suj hi ki don ki bakan tho persya ya kum taru de na kalian ka jonga nga ya la di simet ngas ngau persya ban ong hi ban i ben ya no briu hadu ban da syuken tho persya kam long ka ba tangini ku plesi